Paralok, mynta ngi dang tip leit sha kawei ka jaka. Te kane ka jingleit jong ngi shatei ka jaka ka dei ba leit jngoh ïa ka longïing longsem kaba mad shibun ki jingeh ba jynjar, khamtam ïa kine ki sngi ba mynta. Te nga ngeit ba lyngba kane ka jingleit ka jong nga ka jong phi, ngin ïohi da la ka jong ki khmat ïa kaei kaba kane ka ïing ka sem ka mad, bad ngin ïohsngew hi ruh da la ka jong ki shkor ïa kaei kaba kane ka longïing longsem kan ïathuh. Te nga ngeit ba lyngba kane ka video ngin ïohi da la ka jong ki khmat, bad hadien ba ngi la dep ban ïohi, ngin nang ban ai mynsiem ïa kane ka longïing longsem. Bad nga ngeit hi ruh ba lyngba kane ka jingleit ka jong nga ka jong phi, ym eh kata ba ngin leit ai jingai na bynta kane ka ïing ka sem. Hynrei kaei kaba kongsan ka long ba ngin ïa ai mynsiem, ngin ïa buh jingduwai, ngin ïa kitbok kitrwiang, la ka long ïa kano kano ka ïing ka sem ne ïa uno uno u briew. Te nga ngeit ba lyngba kane ka jingleit ka jong nga ka jong phi, ngin ïohi shibun kiei kiei, bad ngin ïohsngew hi ruh shibun kiei kiei. Te paralok, khublei shibun, ïa leit kynduh ne ka longïing. Sngewbha map mo.